Haki lingdo, haki father, ki sister, ki brother, ki batray ka archdiocese shalom beraway. Ringkat pada ki baro ki parabangay, ki long pa, ki long kami, ki kon samla. Kani kalong kajing pentep bakam kung san, kata kalong on sadon kajing Pynkyntang Bishop Mai, ha Laitumkhrah Tarik. Upanay March arajar arpusan ya o Father Bernard Laloo ubanlong auxiliary bishop John Kashilong archdiocese naman kata dengan cikarpa di pi barotalong dongin pelong kacing duai bakarpang ngisapha shapi ya kacing duai masupun krek nakabanta kani kacing job ya kani kasikrau kacing Pynkyntang bishop Hangi po Calvary kacita parishoni. Kawai pat kalong kacing karpa di pi kalong dongin long ki badwai baki ki ibro ki long ki bajob nakabanta ka borom ju oblay ka borom ju ai sai se shoni. Ni somu e oblay nakabanta kacing ai yaw ni o osani bishop Rashajet Bernard Laloo ngitwai pakit bok problem ka khu yawu ban ka ai thai si chingi ba ko wei bat kani long ka jing patep ye phi bara to in atli lang ko wei ha ka ching twai ba ka ching ban khre ye kani ka si ba khrao jong ka ai sai si chingi ba ko wei ha kani ka si ba khrao u Nuncio ro Leopoldo Gerani unomi khma tu pop ha kari India bat akanapal ul sadon lang Bat shibita kani kacing laniam ka bakrao kachangi. Kumjuru ki wei ki be archbishop at bishop John ka North East India bat ki wei ruk jaka mamajan inwan shibita lang hakani ka sikrao kacing Pynkyntang bishop Yauf Father Bernard Laloo. Asadan bodro ki wei ki lingto akromiam bawan na ki wei ki diocese John ka North East India. Blame kerku, ya kan dikasih crowd jadi kublai.